Kino hikai school ad hoc ki bahapo ka syatri jang kapastom. Menta kasmi ke sedang ke jingyaki ke bajai-jai. Tak sedang ke jingyai pajba na office embus hadu Hamadan Malki. Kane ka jingyaki jo kino hikai kade hadin baka sarkar kana sangap menti ya ka jingdawa ke jongki. Ban kentiu no ya katulop jo kino hikai LP, UP, secondary hadu ki higher secondary school. Lara ka sarkar kadang yai menti kino hikai kelapan bena bahak bakut jo benai lebar kin penlong sendan dak jingyaki ki bakam teng Henen kasmi hadien bang ila dapat pelong yang tu general meeting hani Hamadan Malki. Nila don ke jing tu ndai bangin ya kata ka peaceful march nang ni sa secretariat. Ndai way nak officer jong ka sarkar lawan banyak kendu ini ba laong ba kan khamha yang ni ba lada nginum ya menen namar labun pelat kibril. Ti nila ya ba nila ngap yang tak jing ajimut jong ta officer bad meneng lali kendu no ya u DC jong ka East Coast District bad habang isong ba ya kran betu ngila yo ya kata ka permission bangin ya no ya kata ka peaceful march tak sini tekat kum ka jing betha jungu ula betha ingi ba ngila banya tang kum ba lai pongut ai kata naraj bhawan seni Hamadan Malki tengi ngila ngap ya kata ru bad hakani ka por ngi don tang lai pongut tik ki balawan banya ya kani ka peaceful rally jika daw jong kani ke peaceful rally ke bangi layat mentar singi kolong ba ikwa ban pensngau sya ka sarkar jungi bangi kinohikai ngim sngo tenak ya ka rukun trikam jong ka sarkar khamtam jong ka education department namar yangi kinohikai ngila sya penbiet ngila sya penthami bat ngila sya pen up da kikat no snam syu bat menta ngimla syu bangin up tumta ngila penlong ya kata general meeting bangin dawano ialah kahok bat ngin om syong khat hadu bangin dayo ya kata kahok imentara singi kumba pi ngiladan ya kini ka peaceful rally nadu lasai kesni sangut na kinohikai ad hoc ngin ya syong ha ka office trekam jong ka embus hakmat jong ka office trekam jong ka embus bat ngin syong tu ha ka indefinite strike hadu bangin dayo ya kita kijing dawa di kadau ke pelong yang ni ba nginwan tang kendiat ngut mentara singi kolong ba ngilabut renti ya ki anjong ka sarkar bal kadau balasya ngin syang tang sangut kolong ba ngimpa bangin penput di ki exams jong ki kena ki ban salong umi u benai hi di kin salong ya ka matrik bagin salong ya kelas 12 di ngibun kino hikai ad hoc ki ba hikai ha ka secondary ba ka high secondary ngimpa bangin nginlong kita ki mau juntut na bentaki kena ha kani ka jingnya tan telai jongi ki nohikai bat sarkar andai kawe ka bang akwa bangan pensngau pensngau bangan akwa baka sarkar kan sungthu kolong ba kimde bekin kensting ya kani ka jingdawa jongi namar ngin om song khat kat adu bangilayo ya kita ki jingdawa masen poi ubnai April anda kata ke exams kala khamya bakala poi khama anda ka exam kala kut ngingin sa launch ya ka full agitation program lada ka sarkar kam singap bat kita ki agitation program kin long ha baro ki districts jong kani ka state jungi ka Meghalaya bat ha kata ka agitation program ngin sa khotru bangin sa yaweru ya ki kena school ki bangila hikai mentala kaptas nam ki kena school ki badang dep exam high exam ya ka class 12 berkunjuru ya ki tu ki kena school ki ba depas ki class 12 om tak kata ngin ya weru ya ki keme ki pa jong kini ki kena school nama bangi ngilakit ngilaba ngilabetin ya ki kun jong ki what happening jong ki jing ki babun jat ka jing kuntu jong e kolong ba piru ken ai kata ki teman ki kadiang ini abangi ikener ya ki kiti sapi bat ipan ya kita ki jing yarap ya mentahi tangkata ndai nadu lasai in sedang no ya kata education program jong ke indefinite strike ya pangin syang man jong ka English di ka sarkar jongi kade ka pamenti kumba julong hi ki sarkar hai ru tang balada ka sarkar ka menti ngiru ngilong kita kibaput jimut balada ka sarkar ka menti hadu kan no kan la pamenti bahkan menti yang ngingil akut ya kata ngila dan kata ka jingkut jingmut bangin om song khan balada ka sarkar ka singap ngin syong
wala da ka sarkar ka hadu da po usnem arajar arpulai badas nang election tamaru insyong na yang tay hadu kata ka konfiru namar insyong san sangut in routine every now and then but lada niyo le ya kata ka support na ki kena school na ki management but na ki kemi ki pa kat no kan long ka jing ku om tang yangi handai ki kun ki ti jong ki babun ki no hikairu i bahap ban pule oi ngaku ban snow ni ruba kong ki kemi ki pa PUE ba ka by school kal akil manus nam ba kata ka by school kal along ka baram do kata ijhor ki chapli tanay ekran Datang ke bicycle siya. Hindi ketulap jong unohi kay kasakot kumju. Niru hidan ni kikun kikti ibahap panlit school. Ikumno kanyan penya ya kayeng kasam da kata kaju ketulap kabala hinday. Haba ka bicycle pat kalaram. Di pa pengin snow siya pasalkan bahkan sumupo lam yangi bat kumjuru ya kikmi kikpa bakin syania bat bakin persyan ini. Makanya kajing iki